Ka consistency ka long ka jinglong kaba kyrpang ha kaba baroh ki briew kiba jop ha ka pyrthei ki don. Consistency. Phi tip ki ong aïu ïa kane ha ka ktien Khasi? Ka jinglong tista. Phi leit ban mareh step lane phi leit gym mynta ka sngi, phi poi ha ïing bad phi peit ïa lade ha ka ïit khmih, phim ïohi ei ei ruh em ka jingkylla. Phi leit biang ha ka sngi kaba ar, ynda la poi ha ïing phi peit biang ïa lade ha ka ïit khmih bad phim ïohi ei ei ruh em. Nothing changes in your body. Ha ka sngi kaba lai phi leit biang bad phi work out, phim ïohi ei ei ruh em ka jingkylla. Phi leit ar sngi, lai sngi, saw sngi, bad haba phim ïohi ei ei ruh em ka jingkylla, bad phi phai dien, you quit. Kane kajuh ka jia ha ka jingim jong ngi kum ki briew. Ki briew ki trei ei ei ha ka jingim ka jong ki, bad haba kim ïohi ïa u soh, bad ki kynran dien. Teng teng haba ngi sdang ïa ka business ka jong ngi, ngi ïohi ba ki briew kim wan sha ka dukan ka jong ngi. Ngin sa ong pat, to ngan sa plie biang lashai. Nga plie biang ha ka sngi kaba ar. Ha ka sngi kaba ar ruh kumjuh ym don kiba wan sha dukan ka jong nga. Mynta lada nga ïoh por nga plie, lashai nga sngew jaituh nga khang ïa ka dukan. Bad ngam long tista ha kata ka jingtrei ka jong nga. Hato phi mutdur ba ki briew kin wan sha ka dukan ka jong phi? Em, ngam tharai. Hynrei mynta lada phi plie lynter man ka janmiet, ha kajuh ka por, ha kajuh ka jaka, ki briew kin ithuh bad kin wan sha ka dukan ka jong phi, bad hangta kein kata ka business jong phi kan ïaid. Mynta lada phi shim ïa u shoot bniat bad phi brush ïa ki bniat jong phi 2 minit, hato phin ïohi ïa ka jingkylla? Em, phin ym ïohi ei ei ruh em. Hynrei lada phi shoot ïa ka bniat jong phi 2 minit shisien shoot bad ar sien shisngi, bad phi ïai shoot shisnem lynter, hangta kein phin ïohi ïa kata ka jingkylla jong ki bniat ki jong phi. Kata kein kaba ki khot ka consistency lane ka jinglong tista. Ngan ïathuh ïa phi ïa kawei ka jokes. Don uwei u paralok jong nga u bym ju sum. Mynno mynno ruh um ju sum. Ha ka shisnem un sum shisien lane arsien. Une u paralok jong nga man la ka sngi u leit trei, u leit bylla sha khlaw. Tang ba ynda la wan phai sha ïing um ju sum. Um don lok bad kita kiba ha ïing ha sem jong u ruh ki kynjing bha ïa u. Kim ju shah ïa u ba kin rung sha ka kamra thiah ka jong ki. Bad ha kawei ka sngi namar ba ki briew ki la kren than ïa u, to sum, to sum. Bad ha kaba khatduh u la rai ban sum. U rung ha kawei ka dukan, u pan ïa uwei u sabon. U ong, katno ka dor jong une u sabon? Kata ka trai dukan ka la ai ïa u ïa uwei u sabon Lux bad ka ong 10 tyngka. Uta u briew u peit ïa uta u sabon bad u ong, dap mo ban sum tang da une. Jokes apart, mynta ngin phai biang sha kane ka topic jong ngi. Wat u maw ruh u dang mong lada ngi ïai kyrshut ïa u da u tyllai. Ka um kaba jaw tok shi tok, tok shi tok ha u maw ka lah ban pynpei thliew ïa uto u maw. Ka um kaba jem hynrei u maw uba eh, hynrei ka ïa jaw shi ïa jaw tok shi tok ha kajuh ka jaka haduh ba kan da pynpei thliew ïa uta u maw. Bad kata kein ka jinglong kaba donkam bha ha kano kano ka kam kaba ngi trei. Mynta phi enroll ïa lade na ka bynta jong ka gym class bad phi leit 20 minit ha ka shisngi. Kam lah ban wanrah ei ei ruh ka jingkylla ha ka met ka jong phi. Mynta lada phim ju leit gym baroh shisnem bad ha kawei ka sngi phi leit bad phi leh gym haduh 10 kynta, hato phi lah ban ïohi ïa ka jingkylla? Hooid, tang ba. Shani Grim. Hynrei lada 20 minit ha ka shisngi bad phi ïai tista baroh shisnem, hangta kein phin ïohi ïa kata ka jingkylla ha ka met ka jong phi. Ngan ïathuh ïa phi ba haba phi trei ïa kano kano ka kam, phim lah ban ïohi ïa u soh lane ïa ki sla tang ha ka shisngi. Hynrei lada ngi ïai leh ïa ka man la ka sngi, bad hangta kein ngin ïohi ïa uta u soh ka jingjop kaba wan ha ka jingim ka jong ngi. Kam dei katno phi leh ïa ka, hynrei haba phi ïai leh ïa ka man la ka sngi bad phi ïai tista ha kata ka kam ka jong phi, hangta kein phin ïohi ïa kata ka jingkylla, hangta kein phin ïohi ïa uta u soh ka jingjop kaba wan ha ka jingim ka jong phi. U pilot uba ñiah ïa ka aeroplane ki don ïa kata ka map lane ïa ka radar ba kin bud. Shu bud mynta u mih na Guwahati, bad ha ka por ba u mih na Guwahati u change ïa u steering jong u tang shi ksai. A slight changes of 1 mm will not make any changes or impact. Kita ki passenger kiba shong hapoh jong kata ka aeroplane kin ym ïohsngew ïa kata ka jingkylla. Wat ma u uba ñiah ïa kata ka aeroplane ruh um lah ban ïohsngew ïa ka jingkylla. Hynrei lada un ïaid lynti na kata ka jingpynkylla kaba 1 mm kaba u shim ha kata ka por, ka lah ban change ïa ka destination ka jong u. Ha ka jaka ban un poi sha Delhi, un poi pynban sha Kerala. Kane kajuh ka jia ha ka jingim jong ngi kum ki briew. Lada ngi ïai leh bad ngi ïai neh ha kata ka kam kaba ngi trei, ha kato ka khyllipmat kaba ngi trei ïa kato ka kam, ngim ïohi ei ei ruh em ka jingkylla. Hynrei lada ngi ïai leh bad ngi ïai neh ha kata ka kam, ha kawei ka sngi ngin sa ïohi ïa ka jingkylla kaba khraw bha ha ka jingim ka jong ngi bad ha ka jingim jong kita baroh kiba don sawdong jong ngi. Mynta sa tang katno por ngi la poi sha kaban kut jong une u snem. Katno ngut na pdeng jong phi kiba ha kaba sdang jong une u snem phi la rai ban leh ei ei, hynrei haduh mynta phai sha ka jingim jong phi, kaei ka jingkylla kaba phi wanrah ha ka jingim ka jong phi? Is there any changes? Lada ym pat don, ka mut phi hap ban sangeh shuwa ha ka jingim ka jong phi, phai sha ka jingim ka jong phi bad to pynkylla ïa ka jingmut ka jong phi. Kam lei lei kumno phi sdang ïa kato ka kam, hynrei kumno phi pynkut ïa ka, kata keiñ ka long kaba donkam. Hato phi ïai neh bad phi ïai leh ha kata ka kam kaba phi trei, ne phi sahkut noh tang shiteng por? Lada ka long kumta, phai dien ha ka jingim ka jong phi. To pynkylla ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Take one step at a time. Mynta lada phi kwah ei ei na U Blei, phi duwai, phi pan ei ei na U Blei, bad ha kajuh ka por phi trei kam sha kata ka thong, sha kata ka lynti kaba phi pan na U Blei, bad haba phim pat ïoh ei ei ruh ka jubab na U Blei, kam shym mut ba U Blei un ym jubab ïa ka jingduwai ka jong phi. To ïai trei kam bad to ïai neh ha kata ka kam, namar U Blei u don kaei kaei kaba kham khraw ban ïa kaei kaei kaba phi mut ha ka jingim ka jong phi. Ka jingjop kam long kata kaei kaei kaba wan tang ha ka shisngi. Hynrei phi donkam ïa ka consistency, ïa ka jinglong tista ban trei ha kata ka kam. Bad to trei, to ïai trei, bad to trei dep ïa kata ka kam. Phim dei ban ïeh tang shiteng por. Haba phi shim ïa kano kano ka jingrai ha ka jingim ka jong phi, wat shah ba kan kut tang kumto, tang ha ka jingrai ka jong phi. Hynrei to shim ruh ïa ki step, ïa ki action ba nga dei ban poi sha kata ka thong kaba nga dei ban poi, sha kata ka thong kaba nga la thmu ban poi ha ka jingim ka jong nga. Lym kumta, ngan ym shongthait, ngan ym sangeh, ngan ïaid bad ngan ïaid bad ngan ïaid. Ngin sa ïakynduh phi ha kiwei pat ki video. Tad haduh kato ka por, bye bye. Stay safe.